Ka Meghalaya kadeka wei ni kijela ka than chatte lam ingi jongkari India. Kabayo bha duna ki samla Bandung kam sipai Assam Rifles. Kataru habaka headquarter jongka kadon hanomba Shillong. Habaya thu yakane ucaman ka State Planning Board uba lambor mangyang ulaong. Bana ki 1000 arspa lai phongut ki kam sipai ki balai. Ka Meghalaya kayo bha tang hnyungut. Kabalong ka bha kabarit na kabarit tam. Halor kane uba lambor ulaong basyan. Unsara egan ka phang sya umentri katana dari jongkari. Kenang bala kumno ka Meghalaya kamde banduna ka sispa angut ki samla bayo kam sipai Assam Rifles. Nga kwa ban pentip ha kani kapor ha kapoy day bat kajing penmi nakaliang jong ka Assam Rifles ha kapoy day bat kani ka recruitment rally jong usnem 8000 arfway 8000 arfwar ka total numbers jong ki vacancy kapoy khat arspa tam ay te kabalingo kalong ba ka headquarter jong ka Assam Rifles kadon hangni hapo nong ba Shillong hapo ka jala ka jongi te ladangi compare yakini ki vacancies ka ba ki la dep lupa ban earmark kaba susi kalong ba ka Meghalaya barokaway ngiyo tang nyotuli ki seat lala pipet bat nujor ye kiwi pat ki jala giblan hapo ka North Eastern region kum ka Manipur nanta ka Mizoram nanta ka Nagaland kalai phel shableng shkando hangni kapaw shay ba kadon kajing bambyang ka balance hakaba ki wanra yakani ka recruitment magpenrung yakam sipai yakbang isay baka Nagaland kayo hadu sispa sangut kisit kibalaj ka Manipur nyop sautuli ki seat kibakiladep reserve lupa nam taktuk state ka Mizoram kapoy nyop santali ki seat kiba la reserve lupa nam taki tribals te andre hapo kajala kajungi ka basusi kalong ba la reserve tang nyotli ki seat naka khat aspa tam nyo kamut nang long tang di percentage nang long tang point something te ka jinglong jingman philayu I hagini ki snam ki ba menta kajing hiran kam kaba ki hon samla ki bala nang la start ki ba labit nadong sedong bakin bakimyo alat ban apply yaki kam umdan lenti bakin yokam te henrei kum kinong yalam kadai kabanta bangihap ban wat nangno kalat ngin play nakamanta jung ki khon samla kiblan hapo kani ka jala ka jungi te henrei kaba sausi andang ngalawat ya ki rukom pentrikam hapo kaliang jong ki jakat rikam jong sipai lalap ya kani kaba menta ka recruitment ka pathamai kalong kabangi sya deprive kalong bangi sya khnyat mangi kum kijep benri kebutuhan hapo ka jala Meghalaya te dei namar kata nakaliang ka jonga ngan sa tho kerki sya u menteri rongba do jong ka jala konrad ke sangma ban pensngau ban penrem halo jong kani karukam le shiliang jong ka Assam Rifles na benta ki khana gijungi bat om tangata ngan sim ya kani ka lat wat ban yakandu ya u Union Defense Minister jong ka sarkar India ban pensngau sha u ya kini karukom long rukoman kibala khanglat na benta ki khana samla jungi kibla nang la start ba kidei hok banyo lat lang namar ba sisin bagadon ka headquarter hangni kila dei suya ban consider khambon ngimong ban compete bat kiwai henrei lakumno la dei bandon lakumno mo sispa vacancy bakin reserve namta ki khana ki jungi ki badon hapo kana jala tena kaliang ka jonga ngan sa
Shim Mardor yakani ngan sa ra siya ka mi jong menteri rangba bat kumju shu menteri katnat bopet ya ka defense jong sarkar India.